Daki paungat kinoy ka school kibadan hakalama Federation of All School Teachers Association menya kasiba kar pratre gujilio aja apu ar kensan hakano paisi kilami banwan yang hakamat ka khardab sekretariat kade ka jingwan yang juki noy ka khardab jong ka yeng he sekretariat kade namar hadien baka jing lang ki lightly ki kinhuan menteri cabinet sarkar kimshim pinmi kanu ka kular baki dawa hakajinya kendo menteri sarkar te jongi ba jong ka sarkar ka kum ka jinya kran ha ka khat atrek jong na cuman me ha bangi layo banya kran do bat way na ki ofsa sarkar iba DP walang bat unjur bat chief minister jong Meghalaya atau Pandat Sona nila ya kran ka basyai ba nikli ki kanutli ki cabinet meeting pidan kam ba pin aino engi ya kata ka jitawa jongi bat ki kila ong ba ya kata ka proposal jongi kila khapen ha ka baningkong bat ka baar ki ong ba maximum kinan kam likely cabinet meeting ka ki ong ru ba tharai tanga ka first na ka second cabinet meeting kin pendap no ya kata ka kam jongi ndai menta la ya likely cabinet meeting ko ba ngilai imminent but amdan e kata ka jingkran halor jong ki no hikai adho te ngam tip ka e ka daw ndai ba ngi tip tang ka wai ba ngi te ngin ne akan nong rem jongi ka ba ka khat tadikru ngila pen kre bangin sa miet hang ne khmat jong kani ka sekretariat bat min sa miet ki lenti singtin jong solong de mentas ngi lawan bat ngila pen kre la dia bangin sa hang ne lada ka don kita kidnap tung dia ke rum lai tamba ngila pen kre bangin sa miet be ne korosmen tas kerumur ki bam atau kali keji kedua jeng pia lah bai dei ba kadai keji kedua yang chief minister dei hatu kalong bo sukular ka ya ti nekai ka dekai bo pi kat kum ka jingkular jong chief minister ngi mla bangin ong na jing syagan ba kular kai hak tu kesngi mar omdei tang chief minister bala kular ndai la kularu da ofisa sarkar bangi rasanya ada kata isa piwalang de hendrai hadien ba ngi I ba kata ka jingkular jong ki ka khamse so ye tingila kan bangin ong ba menta trai kila syukular kai ngi dia ba kila kular kai ngi pedang ngi ne ba kata ka jingite jungi ngi ong ba lada kamjai ai tengi ngi hapan wan phai sini tingila thoru ya ko open lata kata ka khal atrek jong u jeleu ni ujun ila tho shiki ko khbor ba pher bala penmi ru ko khbor ba pher kata ka open lata nila ong ba lada ka sarkar ka kam sngap hi te kamut ngi ngin hapan wan ba hapan ya protes biang sai sin te kumta ngi lawan hakane ka sni ngi bani protes bangin pinsngo ya kita ki ya kata ka sarkar ni ka wakulu lada ka khot biang ka sarkar ban kren ngi ngin shu ong ba kan ai no ya kata ka order menta ngim up shu ya kata ka cabinet meeting ngin shu pan be da ka order ba nadu ba kala ka sarkar kala permi da kani ka order ba kala penteri kami ya kani ka demand jungi nadu kani ka tarik menta ngin shu abitang ka order na ka sarkar ngim up shu ya ke dangi ya kren sabat nu ban nuru ngin abet ya ka order along ka ba ngin kren chipang ka sarkar namar ki kadan sibun ki ba ka sarkar kala le ka jella ba kiran sibun du ki kita ki loopholes ki ba ngilaban ong la ni kita clicks ar ki balami na kani sarkaru te banyak kren chipang kita kan simpor ba te ngin poi witang sa kamat ka bayade ba ka education hi abayade ba ka education tingi I ba kani sarkar kala fail adu kata namar ba kat ki badan ki mat ki bayade ba ka education tingi ka sarkar ka khamna ban pentri kam du menta te khamtam ka bayade ba kani ka dawa jungi lagi no hikai ad hoc ba alhamdulillah na menta ka sarkar kala kular haus nam arajar ka khanau hamlong thampo sai bat menta ka jingkular ka ba kala ayengi ha ka khatrik jong ujumang ru ka khampoi sai te haba yadi ba education tingalaban ong ba kani ka sarkar kala feel totally ndai haba yadi ba kiwi ki departments ngatrai kiwi ki departments kin na ban kham batai kham ha ka ba ngila ong ba ngin thiamit hang ne ban ni kampen kre kata jing thiamit namar ka to cabinet meeting menen kadang de pha du dalam miet pha tingi kamyo ru bangin pha kita ke ya kata ka khubor sa ki parlok para jorjungi kumba pi mentali bun bom don lat Desa bat sin bom don lat kemut ka internet undon te kata ka khubor jungi bun kampoi sa ki kendong pincrot te dena kata ka daw ba ngintep ka nungot ba menta ki parlok jungi kampoi ni ndai wala dang idan tang kendiat nang idan sibundu kemut ni lakot jingmut riba ngintia be hang ne ado ba ka sarkar kan singap lada kam singap ru melai ngintia be hang ne
kata ketika jengkut jengmut jungi korkar kambat kular hakabaya dei baka jingdawa jungi kawai kaba kadaw ba ngatray baka ni sorkar kambat kular hakabaya dei baka education kalong namar bapi naka education amdan jingmi ay naka education ndai kadon tangga jinglut te ka jinglut nai naka plating ka jong sorkar te kumba pi ya to cabinet meeting menen ini kinong tray jong ka MECL kirang syaki dang menno te menta ka sorkar kala segregate ya ka pus jong chairman badu MD but uni ka pus jong MD de bandai IAS kida daladang ipet bale ya ka jing segregate jong ni ka pus ha ka MECL kala penduk nang susu kan bandi ka sorkar kan namar ba kala create ya ka way ka pus ka batmai bagani ka di ka pus officer sisian bala create ya ka pus officer kemot kindan ki UD kindan ki LD kindan ki driver bat kumta tartar ki pion ki batrai hapo jong tu officer de katno ke income naka plating ka jong ka sorkar ka pelut nementa tang we ubreu katno ka sorkar kala pelut dadang ikan le in terms of namar kadika ka department power mo ladang ikan in terms of power ladang ka sorkar ka pelut kendai po megawatt ha ka sibanai nementa we ubreu ladang i convert da chaka pisa kendai po megawatt ha ka sisngi mde sibanai ha ka sisngi megawatt de ladang i convert kata ka liang ka pisa ka mo 6000 6000 into kendai po kalong kendai po 1000 di kendai po wajar ka sorkar ka supelut kai haka sisngi de kan menta haka sibanai ka no ka sorkar ka pelut but ladangi ya keren sepang ka power ladangi keren sepang ka nika ayu ka sorkar ka ngimtep pa kayo nong ne ka do nong ndai kat kum ka jing keren jong ka ya ka saki pres eting i baka do nong bakata ka power department kalong ka bedu nong haka jela jungi kamlong sufficient de haba kamlong sufficient kumnogin pinang create po susu pinang pelut susu kata ka pisah kata ka power creation jong ni ka department di balai pada pimla ba pin ai ya kata jingdawa jungi kinohikai adhok balai namar ba lesing imdan jingmi nangi ngangan ong bet sya da ka basya ka sorkar mo lada ka sorkar ka ai kata jingdawa jungi ka badai khra hajar but 100% na kata ka 100% ngatrai baro kinohikai adhok ngikular balada ka sorkar ka aingi ya kata R% na kata ka 100% ka badai ka increment man la usnam ngin pentano sa ka sorkar ha kaliang jong ka pisa in the form of professional tax na kata ka 100% of increment de kata ka digajinya te jungi ka sorkar menta lada ka sorkar kaduna bisa do kata-kata de kala bakan aingi ka jingdawa jungi menta namar ka influx kala long syaba palat nila don kam ti kata ka enhancement but ada ka don kam in the form of professional tax shim ya kata ka R% na ka lai persen ka bangila dawa tang katang ikwa ban ong ka sorkar nidan ha pedeng jong ka exams de lada pikli yang ngasimet ka exam setie kan kut lasai de haba ngamdan duty exam selesai de kamut ngampat dan kam macam kelas de kata ngampat dan kam macam kelas de andan me de ladang ye kan kelum yakin hikai ni ong kito kino hikai ki bala benwan nang ni ben tiamit inwan kito kino hikai ki bedan kam pendap kila ben pendap andai ladang i perkat ya ka bha kami ajong baro pada i karpat ya baro kino hikai om tangi kino hikai andai ye ki patba ya ki kena ki bala depas bakin wan bakin ye join lai kani ka pertas jungi namar ba ladang im ya ki mentang ini ki pat lanu tingin dan kami ka jingkersian jong baro namar ye ki namenta ka lawe ndai bangi ye ki tang namenta kata ka plating ka jungi